Lord, Kikwa, Ban Ring Shaka Banjan, Batla, Gistad Yang Aban Pa, Halen, Dihok Yalam Yang Simbabhat Yalam to Yalam min Simbabhat Yalam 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 Yang Ashayin Ipa Along upakrimba chengai naying ibabat ngalaswai ngabe shaying jong mekoba Shun Yalam Yanga Yalam to Yalam min Simbabhat Yalam to Yalam min Simbabhat Yalam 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 Yang Asyaying Ipa Isya banduay ngan puli katok ane kibenta naktin ke bukhoy ke jong bulay ibinglap syam na kitab Sam kabaar pinyong kedekhat beningkong kebalai basal basan bat bakhat way nakshiti ke beningkong kajong Yohanes kadang ke basan kedekhat khat way hadu khat lai ikentin kibong kumde utrai ulong kajing syai janga bakajing penim janga yanongan syapting utrai ulong kabor kajing penim janga yanongan khawen lau pai ya pomu syong darai le yanga kadono janga kanam syapting lak thma ka yang yele yanga hakaniru ngan sngushngan ya kani kawai ngal karpat na utrai ya katangan yawan bangnya syong hakiyeng utrai borak sngi karta janga ya kaban khmi ya ka jingi tana trai bat ban kali haka temple jong namar haka singi ka jing jenjar unri khop yanga haka yeng jan jong u haka jakari katabana kal jong un buri yanga un kenti yanga halor umau siang to hikai hanga ya kalenti atrai batu yalam yanga hakalenti babain namara kinang shun janga kani kalong kata kajing kla bau blay ulai hangi ya kajing em bam jukun ban kani kajing em kalong hakhon jong u uta bodan uta khon udan kata kajing em ti uta bom dan khon blay om dan kata kajing em ya kini ki kairu ngalat ho api nang ba phinda yotim ba phidan kajing em bam jukun hapi kain ke bangai ha ka kerteng khon ublay ya so he balapun puli nak tin ko khoi jong to blen kur khu ya jong puli nak tin ko jong ngi duai kom ni au beli buk pa jingi paham neng beli badam yak benang sejrong bai khando satbian beli badam iki baro ngimla kandat khamat pan pa ko jong sngu eme nama kajian darang kat kajami kan rahat berngi, ya kajeng em kajeng i kama manasi
Hamtam kan rat ini teo ki banai ki balai no. Kan rat babhang ilong kumni kembang ilong ru. Dei namar sangti beli bulan bo ko jemi kamsim kan riat no dengi. Bat kan rat ngiyo ban pendap kan rat ijon kam ki jengi habidei ba ka jeng im ka jengi bat hamtam kan rat ya ka jeng syakri ka jengi me. Ya ka manang pelak kumni kan rat na por kan rat ya ka bin yo kan aban ki ya ka ying kentang ka jemi namar bagin yo kan rat ya ban syakri me namar melong beli beli hak ban yo ya ka jeng syakri ba kan rat ne por ngi wan kan rat ne ki ying kan rat ba pher ka jeng long ka jeng im ka long ba pher kan ka jeng sem ka jeng kan rat ba pher kan rat kum tak na ba ngi wan ka ying ka jemi kan rat ngi wan kan rat ya ban yo ba kham tam nam ta ya ban yo ya ban pen khrau ya kan na ba ka buram ka jemi ba kan rat Mlar klem da aingu me kanran ya ka jing lam ko jemi kanran ngi khamtam kum ka balang kanran bakum ka balang kara ina la kanran ya ban yai saphrang ran na mata kan ban pendep kanran i kam hi bon sutam jong ka balang bakan ran abu ti khnat khmat jomi kanran ya ka jing lam ko jemi kanran ya ka jing im ko jing mamalasi kanran khamtam ki rem pe ying kristan ha bo jong ka balang makan rai idon kan rai preng jing ka jing le kan rai jing im ka kan chado ka jing yalan ti ka jing sa jong ne perthei kan rai chubun kan rai jing e chubun shoi ki bangi ya kan do ni so thu piang kan rai ba pha da ka bor ka jing start ka jing kan rai ni nam la kan rai ban job ki jing e ki jing le ki bangi kan do ni dan kam kan rai ka jing lam ko jumun sim jomi kan rai ni dan kam ka jing rang kat ka jimi kan rai ki rang kat bangi kan rai senda jing kana bin job kan rai ki jing e ki jing le ki bangi kan do ka jing im ka jing ki pamanasi kan ran ngabuti kana kum ka balang kan ram nei rap ini kan ya ka bangin ang la kan rai ban pentelun kan rai kam ki jong ka balang doi kan ran kham tam nam ta jong project jong ka balang kan project ki bun ra kham tam kan ran ka bangin ang sio ya ban sim ya ka jaka hang thi ha po lang ka ding bakan ran ka kam kadong ka khia kan ran hoi kan ran ai ngu nam ta jong ki prabai kan ran ki bla no sinyang kan ran ki bla ai kan ran ya ka jing ya rap nang tai ya ban yo kan ran ya ban thi de ka jaka bakan rat kom ka balang kidang don kan ran ya ka jingkit ka khia kan ran ha ban yo ban siu dap kan rai kan pista saki para bangai ki bekersan kan ya ya kam bakan ran doi men sin ai ya ka bami men keren kan ran ha po ki mesim kan ran jeng ki para bangai kan ran ya ka bangin ang la kan ran ban ai ketika diang ketika mon kham tam kan ran bangin ang la ban pendep kan ran ini kam ban tang khmat jome bakan ran doi ru kan ai jeng orang kat ka jome kan ran kham tam haba rang yo ban sa dang sa kan ran kap ya ka pati ya ka ka yeng mo di bakan ran aduai kan ran ya jing yalam ka jome kan ran hoi ngim la kan ran hapi phai din kan ran ngim la ka kham dai ka jing ba burom chme krai kan ni kan ngi yo ban te kan ka yeng kan ya ka bangi yo ban sakri dai do ya ka teng ka jome kan dei na ma ka jing ker khu jome kan kum ta kan ran bu ti khama jome medis ei kan ban ya rap kan ran kana mangi la ban si dep kan ran ka pisa sha kontraktor ba ka duai ru kan ran ka jing kat ka jome kan ba ki seng ha po jong ka balang ki seng do ki jing seng kan theng seng samlai seng khna jing seng dong hapo jong ka balang bakan rat kum ki seng hapo ka jong ka balang karan inang la kan rat i ban syakri me inang ra kan rat ban ra lama gospel ka jme kham sedeng pat kham sejrong baga doi kan ada ka jing lam ka jme kan ran ba kham tam karan nam ta jong ka balang nam ta jong i nong sharai jong ka balang kan ran bakam ki nong sharai ki khat jong kom ti balang karan inang la kan rat ban pen trei kam khti ka jome karan nang ai me kan rat ka jong start kan inang la kan ran kom no kan rat ban penyai kan rat kam ka jme kham tam kan rat ka besai hilang berat hapo jong ka balang ndo sibun kan rat ki as sakama kan rat sem bagi dan kam kan rat ki lam ka jeme kana bangin la kan rat ka ban le ban wadi kan rat ban wani lam pat ki sem doi kan me sem na ka jong start kan kham tam ki nong sharai kan rat bagi nang la kan rat ban pen thlon ki kam ki ba kham tam kan kan ka sim jong ka jing de ban sim jong ka jing e ba sim jong ka jing soren bakan ra kan ka por bu ti khama jeme kan pa se phang ngsi yo kan rat ban shashkori khubor khtin kham im ka jome doi kan min sin ai ka bami kan ben long rang kat kan lo jong shakri jami kan ni ban sami khubor kan ni ka po kan baki ai ke bro ki ban mi da na nak sin to jong kan ki long ka jelam ka jami kan ba ni khubor kan ban yo sngo kan ni po kan rong pa ki do no ki man sim ki jingi to sngo bat preng kan ai jing doi ki bre ki jingi na ba kerteng jisungi pan ki de bro amen mentang ini open pendapi kam jong palang
ki jingpen bana onom don jaseng kan thai hangni hakabalang namar ba kan don ke jaseng yalap jong ke jaseng kan thai Shillong Rilum Presbytery hakabalang Presbyterian mokhar hakapor lai beje nakaliang jong ke jaseng kan thai kalapan bej ya koi ka bos pat kani ka bos ka ban lai sha ke jaseng yalap kan long hakapor ar sipawa telakar pat iki para long kumi ke somaban ya bu jumut ya kani pat kani ka bos kan ap hang ni ha stan siam ha ka jaseng hindi service ha punthom kra ha ka por saubuji nongkran ilong master Prakash Singh ha ka jaseng jong ka senior Christian Endeavor Society le shibet ha ka por sausiteng inongkran ilong master LM Rampai jaseng dong ha ka por rubuji ha ka dong lum siam mingi ka jaseng ka long ha ying ji kong ai hun one sweat kani ka yeng kadan hangtai halang keding mingi bat isyong isa ka yeng jong i Dr. Irene kani ka yeng kadan harut jong ka surok kaban lai samapan inongkren ha kani jaseng ilong i master h khar kongor ha kadong lum siap pedeng ka jaseng kalong yeng jong Mrs. Nebilin khar kongor inongkren ilong teman basan w1 sweat ha kadong lum siap sepni kaja sengkalong yeng jong Mrs. Little da Marbanyang kani ka yeng kadon hangtai hawa ingdo nakaliang jong kaja sengdong kilapan baik kawai ka bos bat kani ka bos kan yang hangtai hasan mari bat kapor banyami kan long ha kapor san baje oi nongkren ha kani jaseng ilong master bidon mon ha kamiet balang kata arpu taring kadai ka jaseng pedang balang bat banweng suspension ban pulis dang berduai ilong master bidon mon ban keli jingkeli teman basan HW Tham ka Bible study jong ka balang kan long kumba julong hangni hayang mani ka si tho dieng ha ka por nyau buji ha ka si sa jan kata arploi tarik kadai ke jaseng pedang reu khot ban pulis dang berduai ilong master TS Wanwar ban keli jingkeli teman basan LE Dakhar hagani ka senior tribe wan kata arfu sau tarik kadai ka sakramen haga porch push dang step ka sakramen ka jingpen baptis wan pulis dang badwai long masta bonton wan swen pad haga jaseng ka bashibije ka sakramen ka jing khawai trai wan pulis dang badwai long i teman wasan DK kharchandi haga tei ka singi ka sau tarik hagi jaseng khana hangni halang karding kandon ka singing festival po ke jelam jeng i nangsan bor lang siem bat hayeng mani i kandai ka singing festival po ke jelam jeng i master bat scam nosin jing aingo ki bangila lum haka shipho lomi ki jing aingo hadian blada ban lomi ki jing aingo i teman basan FM kharsentiu in yo an pan kentang
Tanya duai. Awalai paji bhabding. Yaingu eme no kiching ye ching snei jume kukara. Melong rutan rai juki ching ku juki ching em jungi wei pi wei. Hagani kapo ku trai ku ki kon ke jume. Iwan rai kini kiching ai ki bare de khamat jume ku trai. To kerku pen kentang ye ki kukanran. Bakin long kapo ban krisyan ki kam jung kabalang. Hai kabuk balang kan pendan kam hakanu kudu kebenta. Rai itu kerku pen kentang ye ki. Kerku yangi wei pu eru kukanran. Nang pendap kicing em jangi kemamana kasngi. Shimtir ku trai kicing em jangi. Mangin lab yai syakriya me kat girang saak nek slap pertai. Kerku yang ni kapo ke basar ku trai ngon IT hame. Kerpang nu to syakri jame wan sasami ku kubo ni ka ktien jame. Trai metep bo breu long tang ku breu batlat. Rangi kvelenti kapo kicing lam jame. Do pendap yu do mun simba ko jame ku kena. Maka ka bangin sales ngau kani kapor. Kalong de kecing persahat man semba ko jame. Yalam ningi wei peru ku try bas ngap kani kapor. Mangila ku try ban tiang yaki kiten jame ha kecing em ko jui kanrat. Shimti kapor ka basa try ngi IT hame. Dawai kiningi pan teng Jisu. Amen. Dan ya por syabin ya so ya jing ya khabar ktin ka jong blai ngini ya roi lang nomor jeroi ka ars pa khandai phnyau sispa ar phoi na nomor jeroi ka barim mensim janga ta pakentang sai ka baman phar atrai bu ka jing ang khoi ka beneng ha ka donon bala swai ban sakama lele shawai wadai sa kom to bro sautli ars pa khandai phnyau ba sispa ar phoi na nomor jeroi ka barim Sem chong a do pen kentang sei kap man par atrai o ka ching long kot ka boneng akat not pat laswai bansa koma lele shawai wat dasha tong kiten rai ching long riu play shapo kamen sem chong ten rai pa il biru shisha aka ching long chong me kom ki sentiu ba iten nat long ki kam ching em janai ban ya selom kom kan ap ka ching on blay kam kor shisha ka ching in ya ki
sha long ban shong chiu nam bat mi apa sho yang akhir yong apa slay babin ki hakilom ro apa kendo ngalat hat bahang nedom apan snyato ya kacing lon kot lempar. Saya simpan priang subhai ki para bangit meron ni por ya kabangin yo saya sepang man saya skor khobor khatin khajong bulai priang subha khamtam mikti para bangit ibam de khot jon ka balang kibran kerteng balang sekawai pat ka balang kibaju wan man pensengai yegi kum ka balang na kapor sakapor ya baning kong masuk ban aingu ayu bulai yak bawa pala yang akum ni ya ban yo ya ban yang hani ka jaka ka bakantang ka jong u ya ban yo ya ban ya sam ni khobor na khatin ka im ka jong u ai khablai i pastor i no sharai blang tamam san i ka jongi khot komiti balang long kme long kpa hun samla in thai ba chanrang bat ki hep ki beren bat ki bodan ai khuble phi baro akrteng kabdan bor ka jong trai bo nang pen mba ai jangi Jesus Christ ai khuble ru ya ka program komiti ba session pan ba kala ai bentai nga syakri ubarit ya ban yo ya ban yang ya ban sam ya khubor na khatin kab im ka jong blai ya ban yo ya program ya bang adai ani kasi ya ban sami khubor pada jing ni por ban ngala stam jumut kai ka bentai ka bangan yo ya ban kan ni por ban ngam yo ka jumut ndai hakoi ka singi ka bagadang arang syong akun ut so jing rawai kawan ka dikentien ka baong kai ka jing em kai ka jing em ti wala kataru ngampak so biang on kan yang ni benta bang so kalong nga benta ka ba ya ban punya play jumon ani ni kan por ten rai na por singi por ki yan bat kanihi ka benta kanihi khobor kawan ka jumun ka jumpur kha ka janga bangangen bakani boro ka di ka jing kren ka jong play te khobor hakani por kalong sepang jong ka jing em ka jing em ei duai abule bu khpa jing ba habring hajan jong me kan ra do ba ngawani ban ai ngu ai me kan ran ya jindan rengkat ka jobe ban nga ya pamela ibit kan ra yang syakri berit ban yo ban peniang hani ka jaka na menta ban yo ban sam khobor khatin ka jong kan ran ngalong tang ubriu jong pen krek jong aku ubriu ni kan ran jong penjanai in wan na khen ka jis ne ka jong karena terangin syashkor me dong ublai hakar teng jisu ka amen kai ka jing im Prime Minister Bonikong do jongka ri India o Jawaharlal Nehru. Hakapor ka ba ulay ban visit yang ke USA. Ulayo
alat bani kendo ya wei ni kiristan riu pro jabing u Albert Einstein baborong itim dekat ba kidang yesong idang kran spangki politics bat ki wei ki benta ti uneru la keli u bong besta Einstein bong hatu melap ne matip ne em ya kajumun jong kajik em tu Einstein udah mengkhli sepo pada ong hampat lam ya kajumun jong kajik em para mengai bi ke Bible khti ngajong play ke kan sepang lai jai kajik em Waning kong kajik im kapakan jado kabar kajik im kapakan jaman sim bat kabalai kajik im bam jukun kabenta kabaning kong kajik im kapakan jado kani kajik im kabau blai wai kapor bo thau yo brio sem ka Genesis kadandong kabar kadukhat kabanyo bo try bo blai la thau yo brio nakadomet yakendo ban ula persan hakit hiu khmut jong yakajing persat kajing im ban utau beriu ula long kajing im hadin bo blei ula dapan pelong yang ni perthai badi ki ibadan haka yawan syam ngani haka Genesis kalendang banikong dekhat kaba arpho arpsau ula dapan thau ki boro Laduan pelong ini kepertai, dulu tahu kerpang yo beriu, nak domen, tahu kerpang nak domen, ban ulah persat haki terliuk pun, ban kajik im, tahu beriu, kalong kamen sim, kabe im, ulah persat haki terliuk pun, bawa tahu beriu kalong kamen sim kabe im, kalong kai kaba pelai kaba, ubeli ulah tahu yo beriu. Elong ka ikai wapla. Dara ka start beriu jengi yang main perkhan. Kalau ka wapla ya ba. Beriu la thau yo beriu. Usim deben. Hakasam ka bisis pa ai khandai bakhat saw. Ngan aingu imi ne bala thau iting ba pla nga. Ki ba pla ki kam jong mi. Ban ka ben sim jonga katip ha ya kata. Kalau si sak ba pla. Nakadomen ublay la thau yo beriu. Bala thau hakadur kajong uhi Genesis berikong bar phnyo kum tau blay la thau yo beriu hakadur jong uhi hakadur blay kan la thau yau shinrang bat kan thai la thau iki habang i kani kamen habang ila yo bomodong habang yo i kani kamen ini kani ka lornyang ngajungi ni semar bahaya kamen kaphat kajungi ni semar bahaya kamen kaphat kaji ibam kajung bam ibabiang kadang panlai nagi jengpang jeng sitom barabang ipang sitom ni pelut di kipo hajar ber kilang kadang banyo ya kajung ka ijeng khia banyo ya banlai ban phak sebar ban banlai ban phak semar sebar jong kari nang menta kajung ka ijeng khia banyo ya kajung semar kau biang hoi kalong ka badai ya ban semar bha ya kamar ka bau blei ulat thau kalong ka badai kamar ka bau blei la thau kani ka jig imji kani kamet ka ji kani kamar ka bau blei la thau ban kalong ka badai ngi ya ka ba ngi ngin semar ka ulong thau blei thau snai ka dor blei penwandur ya kang penwandur airong ya kang ban ondau ladap ban ai rong penwandur yang dikabei thau ban kalong kabei tenan ban pain nak menta jong itu pemode ya kang Henry kam dan cik empat namar balai bautu nong thau ya kang umla ban persan ban sim apa kitliuk mo jong ketuk dor blai kabau thau para bagai bi abang ipai so jigim kapakan jado hakini kisi
Kia ki bamenta. Ki babun. Ngelia compromise. Kabun nilai compromise bukan ka perthai. La kalong hakabam kadi. La kalong hakup kasem. La kalong hakariam kabain. Kajeng bam ka bakumno hingi bam. Kajeng di ki bakumno ka bangi ngidi. Kiriam ki bakumno ka bangi ngiriam. Kijun roh ki benta. Jong kamet. Ya ka bau blai ulah maham. Tatu ki bangi i ki roh kamet. Boleh ulah maham. Insyam maka Leviticus kandang bakat kandai tu khad baru perang. Barka bakami serkai para bagai hakiri ski kare. Kajeng pen kala ya ke ka bau belai la thau. Kata ka bagi i. Ka serkai bagi ski. Kajeng pen kala ya ke ka bau belai la thau. Kata kajeng pen kala ya kajeng long senrang ya kajeng long thai. Kasong kha senrang para senrang bat kenthai para kenthai. Kadi ka bau bleu la maham. Ka Leviticus rendam khat pra khon ka bar khwar. Bat wat hia rangkat bau senrang. Gombat hia bat ka kenthai. Kalong ka bajak liasam. Kata kadi jingam ham ka jong bleu. Bakani ka jingja ka ja ka ni ka ri. Khasi jengtia ka ka jongi. Kari ka bang itip ka bang ikam kadi ka ri tip briu tip bleu. Ke Christian Stian. Para bangai ngitip boro omdei bangang syukran antan. Ya kai kani ka bai i. Jeni le bangai so dang doru. Hendrai kadi ka bangai i marhamat bang basyam. Bang dasyam kita ki bale kumta. Bakani ka jingjang tip na khatin ka jong bai ru. Kajana do ka por Sodom Gomora. Kad hadu bau blei ulah haban thang. Ya ka Sodom bat Gomora namar kajeng baman kajongki namar kajeng auria kajongki dan iya ka Genesis sebakat kandai kerkhon kebasan ka bau belai ulah pha ya arngut ki angel ya ban lai ya ban maham ya ulan ya bu mi no na ka senong mu Bagi bayi basem ketengah kaju ba ikhun kaju ban mi no ma belai bo belai mo sepen jadi ak sedam bari komarang haba kini ki arut ki jong ki agal ki jong belai haba ki alai ya ban yo thu yo lat e ka baca kini ki pai ba benar po ka sedam bat komarang kira alai ya ban ong yo lat yo bon pen ya ban wani lami ki sinsha Wani lami ki sini kena bangin yo ban itho eki. Para pai ka jum ani ban itho i kamon ban itho kamon ban yo ban le auria. Ni ladi ki pai ka tu khot ka ba phra tu. Jong ka landong ka khandai Genesis. Ka bolot uang wa ki wat pun man sao le ni wat le ai ki ni ki brio. Wangan ai ki khon ngadai ki khon kan thai arhut ki bam pat itho yo brio. Ai ki le ki kat bong ban henre phim dei ban man sao le ban le ya ki ni ta ka jumut ka jong ka ithu ban ithu kin yo ya ban le kam auria kata ka jenglong hapa Sodom bat Gomora ya ka bau blei udah bitar ka hado bong on penjat le ka da ka thang ka para bai ai ni ki si ka long tangi kadi ka jing sisa Pen kelai ke ka bau blei lebu. Ka bau blei lebu kira pen kelai. Ngimtip ka benja ya ka bau blei ai ka saja ayu. Ya ka ni kari kasih bat jengtia ka jagi. Do raisha ben si maka kasih henbuk ka ba saus pa lai wang. Kasingi jonga hang di lengkon ka maham yang ban kre. Ding salap ka senong ka jingjon. Senang sawar an sabe. Trai tu bat yang asyik sendon. Yo omla ya kendo syu. Kad ba kanang ing ka Sodom. Lam shalom yo ing ngaru. Ngalait men saw na Sodom. Haka pentang adang am. Jadiin i baplu Gomora. Shwa senang ublay ban lam. Chatay sa kilum sa jarong. Ngan sa pet ban lait kading. Ay lakaktis im kajing im. Mensim jonga chato ring.
Kani kadi kajing kali ni para bangai be. Bat ka kerani ka bangin pet kajing mu bangin pet mat kini ki bro bangin pet na Sodom ya ben yo ya kajing lai im. Ka benta ka baar kajing im ka bakan jam sim. Kajing im ka bakan jam sim. Ha gospel ka jong Yohanes sedang ben riu ka dekat ka ben reply. Kalau ka ben sim ka bapan im kado kampan mentoy ai ruem kita kitin ki banglak kren happy kilang kaban sim ban kilong kajing im kikentien ki utrai Jesu kilong kajing im ban kaban sim boleh lo thau kar pang yangi Genesis iwei bar phan riu boleh lo ang to ngi dia thau yu briu kador kajongi kabakum kajing sriem jongi thau kar pangi Hik hakador ka jong uwi kat ko kacing srim ka jongi ong boleh. Ikiwei ko ikipentar long sto long. Bulo long ka long riu briu dah thau hakador ka jong uwi. Ngilong ben sim. Ni song hakamen idan ka ben sim. Ka bolong. Jembut ka jeng perkhat ka jongi. Ban. Kiwei. Kamen ka jongi. Kamen kalau ka temple ka jaka song ben sim khoi. Kasti ka bani kong ski nong koren kalau nong ka balai de khan riu pi phim tip ba philong ka yeng song blai bar bu man sim u blai u song sa hapo jong pi ka ban sim ka ba im ka bam jukon ka ban sim ka jing ka im ka bam jukon gospel ka jong Matius salam khan riu khar arun riu ne ba briu un mon to ayu la do un yo ya ka perthai baro bat undu no ila ka man sim dani briu un yo pli dai ialah kemensiam. Kat ki bayalam ni donu mensiam blai ngilong ki khon ki jong blai. Apostol Paul aka sithi sikinong rum lenong ka pra ka khat khat saw ong. Namar kat ki blai yo bayo namar kat ki blai yalam do mensiam blai kita kan kilong ki khon ki jong blai. Para bangai bin. Ladangi besangi pecah ialah kemensiam. Dah ketien ke jong blai, dah kejing tuai, dah kejing yaro, kaman sim ke jongi ke im, bat kaman sim ke jongi ke rehem. Usai tanu ya lek berbor ya kaman sim. Upentran ya kada kejing subha perthai ke spa, ke nam, bat ke buram. Ya lek kejing mut jeng perkhan, bat kirai ke jongi decision. Kata kadi ke baik ke jong syaitan. Yo bai lek umai kaman sim. Bon yo ya kaman sim ke jengi. Ya ban pentrot ya ka. Ek jeng sobha perthai dak spa kadam ke buram. Ba ya lek yang jeng mut je perkhan ke jengi. Ladangi mani gi duai hau blai. Ya ka donut boro. Bon sim khoi ublai un her hapo jengi. Sim dibin haka sabak khat saw besis pa saw fuar kaba kad khat bonyo ong to pen mi no ya kaban sim jonga nakabendi bagan yo aingo ya kerteng jami ki bahap kinyo long baro saw dong yanga naba men le pha yanga usim dibin uban ikijik sim dibin umat ikijik sha te sha khum hakibor jong ka jingdum ngiru para bagai balai ngitlon balai ngiswai namara bagi syate ni syaile akibor jok jungdum kumtang idon kam bandan ke mensim ke batrang idon kam bandan ke mestim ke batrang yo blai no rai sam ud ila ke mensim baka pentlan ke penluai yo ak sam pasau puar khat wai balai phlong ke bala pendo go ke mensim janga balai hapen ki hapo janga to karpen ha hau blai dabangan sayro yu upan bolong kejing khia khmat jonga bat ublai jonga banjob ye kejing le kejing tron kejing swai bat ban lait na kejing penrem gidan kam ni ka ban yai kat kum ban sim
Apostol Paul haka sithi seki nang room kelandang abak pra kedukan panikau bang. Namar kata amdan kajeng penram ya kita kibahau Kristus Yesus kibam yai kat bakum kedo Henry kat bakum uben si. Amdan kebajeng penram ya kita kibam yai kat kum kedo bagi bayai kat kum uben si. Utrai Yesus wan ban pedim. Trai Yesus wan sini pertai wan ya ban pedim. Ya kajeng im om ban penjon. Wan ban pedim ya kajeng im kajengi om ya ban penjon. Ya kaman sim kabakodo kaji. Gospel jung Lukas na khandai. Kon kabasan phun ri. Nabo khun briu semwan. Ya ban penjon ya kaman sim ki briu. Henry ya ban pedim. Kajeng im kabakajaman sim kadi kajeng im kabathamai. Kabau beli kabu ai. Hakitu ki bangai how try Yesus. Kasithi Apostle Paul sekinau Ephesus kalau nang kabar dekat badi kong. Badi api la pen im hakaba pi la long ki bayap da kajing rangkang ban ki pom. Ngelayap kajing lomon sim namar ki pop ki jongi. Henry gidan pat blei ubamam ya kajing rangkang ki jongi. Aksithi sekolah saya lenong kabar kabakhalai. Bad ia piken kibalayap no hakijing rangkang. Bad hakijing bombat share kadok jong pi. Ya pi ngong. Ula penlong im lem bad u. Habalamap no yangi ya kijing rangkang jongi baro. Habang ingat hau try Yesus. Ngiyo kajing dam. Ngiyo kajing dam kajing im hau try Yesus Kristus. Bad ngiyo kajing suspa dak senam kajong u. Epsos nong banyo menong banikong dekat banyo. Habang iyo kajing suspa dak senam ju u. Kajing map ya kajing palat jengi. Kat bakum kajing henrei kajong ai jing ai kajong u. Ngidan kam dan kajing ngai. How try Yesus. Kadang ya ban penkesan yegi. Thi sikirum lenong panikong kabasan. Namar kata balapan kesan yangi dah kajengeng. Idon kajeng asok bal play. Dau try Yesus Kristus. Dau try jengi Yesus Kristus. Kabenta kabalai. Kajeng im kabam jukun. Kajeng im kabam jukun kabaw play uai yangi. Uai kita ki bangai. Uai hak itu kibangai ahun. Haka sithi kabanikong Yones kalau nong kapasan kadekhan kabakhat wei dok khat lai yak to ngalawan pule nak pasdang. Ti kani kalong ngan puli bang sesen ti kani kalong kata kajeng phla bau blei ula ai hangi ya kajeng im bam jukun ba kani kajeng im kalong hak khun ju utau budan utau khun dan kata kajeng im utau bom dan khun ublei dan kata kajeng im ya kini ki eru ngalat ho happy kadang ba phen yo tim ba phidan kajeng im bam jukun happy kan ki bangai ha ka kerteng khun ublei isyamru ya ketika benta naka gospel kajong yo ne seleng balai dokhat na bakhan Nabau beli ulai kata-kata yang pertai. Kad bol IT do, elo khun, bala kamar we. Bau ru ubangai hau. Onom jat show Henry unyo kajik em bam jukun. Para bagai sisin perkhan. Kalau kabasuk bandong ban ngai de ngai. Kalau kabasuk ba bandong sisin perkhan ban ngai ni ngai. Ban soang kambiang. Ban soang ngai kambiang. Dia ngai kambiang. Henry idon kamru ban le. Idon kamru ban le. Ban le kata idon kam ban kut jengmon. Ban kala ka bomon. Dah ka iki. Jong ka di ka perthai klem bendon. Sabla ruspa abole ban ya kendo yo try Jesu. Boleh jak ban keli no try Jesu ngan lek kumno
banyo ka jing em bam chukon siam ka gospel ka jong Lukas dalam khat phra do arpulai kwa bantim banyo ka jing ka bam chukon try Jesu hawa do samlau le ya ban kli wangan le kum no banyo ka jing em bam chukon try Jesu la mala sumari ki kum Omal sumari hukum nu samlau wong ngatip wong ngatip ikum wat klim wat penyam waktu wat sakhilam ler buram ya lokpa waya katang la sumar na do dang khanna wala sumar na do dang khanna re try Jesu wi ya ka do ko jong deu samla Bat kai ka ba try Jesu juba bu ai uong the kilai bandino ik ba me madan ba wan bu inga ba man yo ka chik em ka bom chukon para ba kai ka bagi iya handi kalau bom nu samla la yai yam rem no beli phai namar bali udang shibun ka spa udang benut ban i spa ulah sumari kin hukum Kehikum orang la sumar ki nado dang khana ne bo try su ong kili bandi no ik ba medan kali ba medan bat ai ki bedong lu samla lu bendo no dei phai no ora bagin banyo ka jig em bom chukon idang kam ya ban kala ka bom bat ban ngai ba ba shani askem namara walai Gidong ki pop ma jong play dan kaman namal beling gidong ki pop ma jong play bakti ka jong play ko ong hi baki hak ki jogi kilong kum ki sedap jan man jong play utrai Jesu men bodang dan hakani ka perthai wialam da ka bong to kala ka bumun bong to kala ka bumun naba ka hima ki bedeng pelajan banyo ya ka jig em bom jukon gidan kam ban i ikini ki jong kani ka perthai kaspa kaphau kanam ka buram kijing subha ki babon rukam baki jing long ki jingi ki jing long ki bakum no idan kam ya ban kana bin yo ta jing em ka bom chukun idan kam ban ikini ki baro jong kani ka perthai ka jing em ka jingi ki bri kolong dongkon bat ka bam tikana ngila ban pinsriem ya ka jig em ka jongi hasra jong ka perthai ka jig em ka ji ka long kum o jacob saw khat saw henry haba phim tim ya ka ka banja ha ka balasai ka bakum no ka ta ka jig em jong phi na mana ka long lo o ubami pao ya tang sibin anda kom tate udah jano Kajing im kalong kom ko kabala the ha khando bat la shu ban tong ya ka kitab ka ba ar samulang dam kha saw khat saw kajing im kalong kom ko kabala the ba khando kala ja nang tu la shu ban tong ya to ko bala the pen dap ding ya ka kata kalong kajing im kajing kalong kom sentio kitab jong job kalau dalam bukat saw para baik baik kum kejempen kan mau dan tang artli ki bom jukon ni hab ya ban jen tang kawai kajeng kerku ka bagian dia pada song junom bad utrai Jesu ha badeng bad kawai pan kajeng jar ba kajeng kordet junom bad usaitan banyo ya kajeng em bom jukun bandan ba utrai Jesu kamlong ka basok ngihap ban sya ikjeng bakta jeng kalong la kalong na kayeng kasem mo jungi la kalong na kayem lang kasalang ngihap ban mad ikini jeng kana banyo ati jeng em ka bom jukun utama masan Stefan umat ya kajeng yam na kamenta jong Jesus Christ kam ki apostol lang banyo san bukan dai ben
Stefan syapting ka jingyam. Namarutib bo blay. On pen im. Ya ka man sim ka jong u. Wei usamla Muslim. Hasyab on harkari Palestine, hasyab on lain ban pedia so na ba kanika kenhun le no ba ki Hamas. Ti kumnu uyo ya ban puli. Ya khtian ka jong blai. Habo yo ban puli khtian ka jong blai Bible. Ya haba ulah puli banya ulah syam ka jong kendu. Ulah syam ka jong kendu hakaman sim. Ban ulah pediang yau Jisu. Ti habala interview yu, habala kali yu. Hatu mem syapting. La kali yu hatu mem syapting. Yakini kile no Hamas. Biyak ba me malakla yu Jisu. Yo ken penyap ya me. Ken siat ya me. La jawab no. Wangam syapting yu ta ba penyap ya kamen. Bad ubam dan bor. Ai ru. Halor kamen siam. Wang syapting yu ta bala ban penyam. Bad mersim. Hadu jong. Try Jisu kran syai ha gospel jong Matius lang kabispo de khot ba arho pram. Wang tuat syapting ti kita ki penyap ya kamen. Bad ki bamla ban penyam ya kamen sim. Henry pen kam syapting yau ta bala ban penjon. Bad ya kamen sim. Apostol Paul uang agasti sak Filipi kalong banikong de khat bar khui namar yang aban im kalong Kris bat ban yam kalong kecuman toy kai namar kata ngidi ban syapting ngim dai ban syapting namar ngidon trai Jisu balong kalenti kajing im ban yalam yangi sak bom jukun gospel kajong Yohanes sedang saw kaba Henry Jisu yathu hau ngau bolong kata kalenti bat kajing sisa bat kajing imdi omdon bawan hakpa Henry danga doble unkur khu yangi lengba kan khabor blengkon ya kabangin dang ya ban rai ba banjin ya kajing im bamjukun ba utrai Jisu happening dak ba priang yu Jisu ya bandan ban syong hapo kadonot ban kajeng im kajongi ya ka ba hiu yang ka ba uhi uyang ha kajeng khang kadonot jangi bar utien kitab jukun pau dono balai do arho kami ngayang ha kajeng khang ban atien da dono noru udio sgo ya khtien jonga bodon pli ya kata ngawan rong hapo hau ban Kanya khawai biat lem bad mau lem banda ublei unkru ublei dam ta khaburam kajok amen. Tinggal pois kabin penwai no ini ka yu syakri ka jing por yu seisin paling imlak khaim dapun pau jung sngo yu blei ya jin rangkat ka jung u ban ngi lemba jong ka por ya bang yo ya ban syakri lai do ya teng ka em ban po ka ju ya bang yo ya ban benda ibn tabaro bat kham tam ni ka ba sha skor ya khobor nak tin ka ju gen bi nak ka yem kentang ka jong blei rangkat ba ka jing kerku ki jong u ngene penwai no ini kajing seng kajing ini por demi so lang na berjerai ke basan spa saw bar saw spa khandai punyo na berjerai ke barim terwai yau Jisu ba dia jing e ba phalla haki yeng songne ba pharnai udah lai ban khre jaka odangin poilang habdeng kajing kemen ba hangta kan long yangi haba iu Jisu geniaro jing job kalabari kumtu bro saut lai rangkat ba khoras nomor jerai basan spa saw ba arspa khandai punyo bahadir beladap ban roi ni jeng roi ngan so ban kerpai tem pesan HW tham ban wai lengkot halo ki ban taboro bing yo ban pendam ban pelai nang di da kajeng kerku ban wai
neng kajing men ba hang takan long yang in haba in yu chisu ngin yaro change of Calvary habangiyat lentibakrim kin obadum kin sashai andakisni chinglet lawai chinom ngin shambad utrai andangin boilang hapneng kajing men ba hang takan long yang in haba in yu chisu ngin yaro change of Calvary long ba shisha bad bang extem hajing shakriya utrai dang shubet ya haburam ching kuslai marolawai andangin boilang hapneng kajing men ba hang takan long yang in haba in yu jisu ngin yaro change of Calvary nang yat shaprang panskiat on ai yengs kembat shanya hahu shen kiplike kerdop pernai bat ngin yo inhal sud andangin boilang hapneng kajing men ba hang takan long yang in haba in yu jisu ngin yaro change of Calvary Panginoon duay. Ni aingu eme try na kabanta kani kapor. Kabamela ay ngi kalat kumni bagnya senglang kumupait lang ujong me kanran. Banyo ya kajing pentamai jong kaktian kajong me. Banyo sngau ya kaktian kajong me lombau syakri ujong me. Kapan kan mau ya ngi try ya kajing kodor jong kani kajing im kabamela ay hangi. Mat bat man sim try. Sisya mela tau itanat mela tau kodor yakani ka met ka jongi kan ran da ka jing thmu ka bom jikut ka jome try bakan long try ka ban yaine shiru bom jikut ndrina mar try ka pop ka balawan hiar pedeng jongi khun ban riu la pen sniu dur ya ka ban ngilangat try ha ka jing syang khawya ki jong bom man ringi aingu eme try bamela pha ilo khun try jisu ban ai pat hangi ya ka jingim ka bathamai ka man sem ba ka mat ka bathamai ba man tangi yo ya ka ni ka jingim ka ba kan jaman sem da ka jing sus pa ka jong u ba ka wei ka singin sa yo patru ya ka mat ka bathamai ba hang ta bam jukut try da ki mat ka bam put chu ringkat bat ka man sem ka bamela ai ka bathamai ngi Nginyo banyesa bat me seduk ki bom jukun try tu erop ingi ki brio ki batlon bada ka jingai ke jong Jesus Christ kinang la try ban beteng
Banyai hakani ka slakando trai. Kum ki bakan mau yakani ka dorba jong ka jingim ka bamela aingi ka bamela siuspa da ka dorba ka snam ukhon ujong me Jesus Christ. Bangila ban ri kanong ika kanran hadu kata ka singi ka jingwan pat jong habon sa wan ban xiao yangi ban long lambat u junam la junam haka hima ka jong me. Doda kerku kanrat yu syakri ujong me bola pan sngo hangi ya ka tien ka bakhuit ka jong me. Bunang la atrai ban yo bor ban syakri me. Aki ei baro ki ba me syani u ka jingim jong lambat ka yeng ka sam ka jong hi baro ko we. Tu sngo ku pangi pani kini haka kerteng ka ba thiang tam ka jong trai ba nong panem be jingi u Jesus Christ. Batu airu ba ka jingai ka jong ka jing et ba ka jong bleu ku pa. Bat ka jing slok uman sim ba khuit kina syong krai lam bat ngi ko mu pai lang ujong me ban Christian boringi haka jingat lenti ka jingat program haka ni ka slak ndo lam ru bat kironget ki ban hang ni bat hak keleng setlak ka perthai menta bat adu halak taru amen.